Malaysia Shanghai haka jing ai jing kran hakilat pathai khubor ha Bengaluru ujai shankar ubade menteri katnat kambari jo ka India ulai thoba ka India bat ka China kim padyasuk nadu usnam arajar arpho balami ki kenram bat ka jing kan at khamtam haki benta khaput jongka line of actual control haka ne ga jing ai jing kran bala penlong da ka BJP mahanggar ula pensyairu ban nadu usnam arajar arpho ka jing dai hapneng ka China bat ka India ka sedang ban per namar ka jing kan at khaput hak jinglong jiman hapdeng ke jinga de ke China bat ka India bat kanam ya be yarinti dalai kat ba ka China kana pan apsibun ba kisipai haki bordar hakatai ka program ujai shankar ulaong ba hak jinga de bat usnam hajar arpho menteri rang badu ka riu Narendra Modi kwa bat penhe ya ka jinga kan at daka pa phabun ya kisipai rengkau bat kumjuru kisipai sun Syekiti ki mentaja ke India bat ke China namar ula ongru ba ka India kanom kwa ya kano ke jinya thut bat ki we pat ki ri ba marjan ujai shankar ula ong ba ka India kala phai ki spaya dari syeki khaput tang hakar kom ban pen pau ba ki don ki no apahara bat pan yakhun ban yada yo put usam jong kari haba kino ki jing e kinwan hakapor bam la ban tip kat ba ka China pat la ong ba kala phai shibun ba ki sipai syekitei ki benta bat hado menta empat la bantip ya kate ke jing thumu ba shalndet jong ka China daka bale ya kate ka kam bat ula ongro bak India ka don shibun ki parlok bat ki para marjanri hak ka jing ya dei hapdeng ka India bat baro kite kiri ba marjan ka bat ula ong ba ki don arteli kiri para marjan ki baya jan bha bat ka India hendrei ka jinglong jiman hapdeng kite kiri kalong ka bom singai katai ka di ka China bat ka Pakistan